Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Kublay pi parlok baro, ngipinang subhay pi si Khubor Bakongsan Jong Taïew. Mga i-Florentina sun mat ki Khubor kilong kumni. Ka KSU Ranikor Circle. Kilawan ban pen pau pat ba ling ba kilat pathai Khubor halor ka jingle don bor usim ka Hima maharam. Ban kni ya ki jaka Jong ki khasi. Habakran ha ka pratarik unai lur arhaja apusan ha Shillong Press Club uba markuni thongni u president ka KSU Ranikor Circle ulapan pau ba ka jing persha jongki ya usim kamdei tang nakadaw ka jing thmu ban ai jaka ya ki sipai henry ka dei ru namar ka jing kni jong u ya ki jaka jong ki khasi ru ulayathu ba uni usim ujule don bor dak bakni ek jaka jong ki khasi ki bamdon ya ka pata bat kni ek jaka thung tawa bat khang ya ki khasi banchna yeng nang ta usim uju tuklar ru wat ya ki kam ki baret ha ka baye dei ber ka jing bo ek tawa dak ba utuklar ya ki nong ya lam shnong ba ki dei ban siu ha u bat dei ban I NOC ma u wat la ka jaka ka dei ka jong ki wei Uba markuni ulaong ba usim urha pisa katkum ka jinglap ki khon ki hajar basa hakithan khaput. U Timothy D. Shira ulaong ba kadaw ba urisain no na kashuki kumu deputy speaker. Kadei baha kamit jong kahnyo tarik unay lur arhaja apusan ha kapor hanyo baje. Ulayo e kakol na unong yalam baha kli do ka party NPP u Konrad Sangma. Uba Ulaong yau ban resign no nagashuki deputy speaker ha kasngi kababuat kabade kasngi sedang jong kedor bar senrai. Habakali u naga e kadaw ba u Konrad Sangma ulaong yau ban resign no u Timothy ulayathu ba tebe bat u khlem kaliru naga e kadaw ba ula hukum yau ban hiar shuki no. Ula benrap da kabaong baka syong ha kajing start jong u kum unong yalam namar ba uday unong yalam bahakli do jong ka party la ban ong e kum ju ru ula pen pau ba sngow e henry u sngow hun ya kani ka hukum u president wat lada ka day ya u ba unsha be ne unsha pha shanu ru lele ula pen pau kani ka day ka jinglong jonga ula benrap U simbot lampang ka yeng dor bar thawan ka jilla u Timothy D. Shira ha ka pratrik unai lur aja apusan ula IT ya ka shithi e no kam jong u sha u lampang ka yeng dor bar thawan ka jilla kabade ka snis dang ya ka dor bar sunrai ya ka ni lapan bana da u commissioner and secretary ka yeng dor bar thawan ka jilla u Dr. Andrew Simon Ulampang ka yeng dor bar thawan u Thomas A. Sangmaru ulapadyang yakani ka shithi e no kam jong Timothy D. Shira. Habayo banikren bat ulampang ka yeng dor bar thawan ka jilla u Thomas A. Sangma ulaythu baha ka porman step ulayo e ka shithi e no kam na u Timothy Shira bat ulapadyang yaka. Ulampang ulayathu ru ba ula khat jingelang kerke bat ki dikhat ka business advisory committee banrai yano banje deputy speaker bat hadian ka jingekran kilarai banje ha kasi ba khaddo jong ka dorbar sunrai habakali ulampang ba naga e kada u Timothy urisan ulampang ulayathu ba uklem yathu e henry ushiyathu ba ulayo e ka hukum na unong yalam bahakle do ka party UCEM Kakasi Hills Autonomous District Council uba Shembor lang Renja. Haringkat ki EM ha ka pratrik unai lur arhaja apusan kilalum lalang yaki officer na ki nongmi khmat jong ka Hima Milliam upa bat ki menteri. Nagalyang ki officer ka tanat pulit bat na ki officer ka tanat enforcement jong ka ki HADC. Kajing thmu ba UCEM ukhat ya kani kajing yalang kadai bethek ha ka bay day bat kajing shong shingan ka yodo. Nagalyang UEM uba Powell Soklet. Habakran Shakila Pathai Khubor uloong baga sorkar kalathmu ban pen itanat bat pen bha ya kayo. Henry lada kam don kay jingsngan kam mentoy namar kinong tu bat kinong le kam snew kam tam ki bade drop. Kinmi kinlet kat bomon. Kumta Nagalyang ka district council kadon ka jing sokya ya ka jing bamsngan kayo do. Hagani ka jing yalang kaladon ka jing ai jing mut nagalyang ka Hima Milliam bat nagalyang ka tanat ki pulit kala ai jing mut bantaw no da ka operation team nakabanta ka jing shingan ka yodu balalong kli da uba lanong bat shen kani ka kanhun kan sa shong ban perkhat bat pentelun ye ki kam nakabanta ki kam basngan ka yodu
Kawai ka jingja ka bas ngau shirkei ha ka ba uwei usamlau bla tip kerteng kum ubun siu dor nongrang ba ar hun reu snem ka karta na kashnong Maulen Triang East and West Khasi Hills District ula shaot na ki binta jong upudot ha ki runar ki bamla bantip ne ban ithu kerteng kani ka jingja shaot pedot ute usamla ka de minha ka hendreu trek unai lor ar hajar apusan Hababut din ya kani ka khubor na kaliang unang san Hima ula yo bane kren ling ba kapun bat upakna jong uteu samla ulai thu baha ka step perngap jong ka hendru trik unai lur arja apusan hakipor lai beje tami une usamla ula shaot na urindang hakirunar hakba ula let banti jingkhang shaka yeng jong ki bahayeng Kumta ulai thu bahadien kani ka jingja mar kila pinkit yu sha CHC Nong Klau bat hadien kata kila pinkit no yu sha Nazareth Hospital Shillong namar ka jingmen sa ka bajur na ki benta urendam kat kum ka jinga thu upakna ba ute usamla ula let sha yeng maklat ka mekha ka jong u bat kala ja pat ka jing shaot rendang Ulo ang bana kaliang ki bahayang hasem kila ujor ijahar halor kani ka jingja da ka babin rap ru balada ki bor pulet ki lap ya ki dikirunar ki de banle da ka bating ki katu kani kinong pet ya ki hotel ha khnai lat Shillong kila pen pau bakan don ka jingkta ya ki bat kinong jingok kai perthei lada om pat dala bha ban sngo thu henrei lada kanja kombala penlat khubor ka seng kinong nya kali tourist kan khampin jinja re kinong wan ban wat kali Bakin net chiki jaka jingok kai. Yakani lapan pau da kawai kanong pet hotel ha khandai lat Shillong. Hadien baka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association kala ai khubor banadu ka khan rutrek lakhang iki kali kamai bakit nong wan kai na Assam banlet bu iki nong jingok kai ha ki jaka badon ha kaleng jela Meghalaya. Haba persyang manikren bat ki wei pat kinong penyat ke hotel ha PB. Haba ya dei bat kanie Lagakta ni yaki bun ki bakantat banyakran ha kamera bat batai bayakani ha banyakran ha ka association jong kitrai bat kinong penyan hotel u MLA kanong krem constituency uba Arden Basayamot bat usembut menteri rang ba ka jilla uba Preston Tensong kilayanya halor ka jinge ka japut bat ki shipai kani ka jingenya ka de ha ka si ba ar jong ka Taïew ka dorbar senrai kabalalong ha ka khandai trik unai lur ar haja apusan jong ka kenta kali jingkali ha ka bayde bat ka jing kam ki kan hon shipai ya ka surok ka ba hendrus pa mitar na maushbut shado Happy Valley balawandra ya ka mat daw MLA ka Mauring Kring constituency uba Havingstone Kharpran u MLA ka Nongkrem constituency uba Arden Basayamot ulakantat ya ka jing menjer u simbut menteri rangba uba Preston Tensong halor ka jing jubab ya ki jingkali balabu da uba Havingstone Banum wanra ya kamat bayadei berkakendau ka siap hapo ka yeng dorbar. U MLA ka Nongkrem constituency uba Arden Basayamot uloong baka kenhun ki sipai barbor ki don ya ka jinglong ban kamtrai ka kendau ka siap. Omtang hakidong kathan ka mau sebut uloong ba hanongkrem ru ki don bun ki jaka sipai kum ki Air Force ki Assam Rifle ha ka ba kum MLA ula dep ban ya kendo kam bat utip kai ka jingmut ba ki don. U menteri katanat sam u Marquis and Marak uloong bakipat ba ka maulai ki don kam hadu khandai pu ar lak san pau hajar litar man kasngi kani ka jing jubab ka de ha ka kenta kali jing kali balawanra daw MLA ka maulai constituency uba Bright Star Well Marbanyang ha ka dorbar senrai ha ka khandai trik unai lur ar haja apusan u balawanra ya kamat ha ka bayde bat ka di hanong ba Shillong bat ha maulai constituency ha ka bayde bat kani uba Bright ulakali bahadu ka no litar kanong ba Shillong ki don kam ya ka bat ha maulai bat ka ega jing khan kulum ban supply man kasni ha po Shillong bat khamtam ha maulai uba Bright ulabu eka jing keliru ha ka bayde bat ka jing duna ka ha po nong ba Shillong bat katnu ka jing duna ka ha po maulai constituency te paralok dakitu ki khubor ngila poi sha ka bakut tat hadu nginte syambyang ha ka weipat ka Taïew ngi ai khublei ka por Jong phi khublei shibun